Ïaroh ïa U Trai. Sa shisien biang ba nga ai ka jingkhublei kaba kyrpang ha ka jong phi baroh ki longkmie, ki longkpa, ki samla, ki jingïaseng. Ngi skhem ba phi don hapdeng jong ka jingkyrkhu ka jong U Trai, ka jong phi. Ba kyrmen ruh ba la ïoh mad shibun ki jingpyndak biang jong U Trai ha ka jingïaid ka jong phi. Ïa kane ka por ngin ïa leit jingmut biang sa shisien ha kaba ïadei bad ka jinghikai na kane ka shithi u Jakob kaba la ngi ba pynbeit kein ba man la ka taïew kaba ar. Ngin ïa study ha kaba ïadei bad kane ka shithi jong u Jakob. Bad mynta ngi bnai ba la ngi shu lap ïa kaba ngin ïa pule na kane ka shithi namar ba ka don ka assembly. Te ngin ïa continue biang, ngin ïa bteng biang ïa kane ka jinghikai na kane ka shithi jong u Jakob. Te shai kaba ngin ïa jan shaphrang, ngin ïa bteng sa shisien ïa kane ka la shakhmat. Kaba nyngkong ngin ïa ktah shaphang jong ka lamphrang, ngin ïa lynnong nyngkong, dkhot nyngkong, te ngi kren shaphang ka jingkhristan, ka jingkynjoh. Nangta ngi kren ruh u Khristan bad ka jingïoh shiliang khmat. Ïa kata ngi ktah nangta u Khristan bad ka jingleh, ngi la ktah shaphang kata nangta ka jingdonbor ka jong u thylliej. Haduh kitei ki bynta ngi kren ïa kine ki bynta kiba shakhmat jong kine ki jingphoh jong kane ka shithi u Jakob. Mynta bad ka phai sngi ngin ktah ha kane ka jingkynjoh ïa u thylliej, ngin taming the tongue. Ka jingkynjoh ïa u thylliej. Ngin ktah ha kane bad kane ka jinghikai ha kane ka phai sngi kaba mynta. Na ka bynta jong phi lehse kibym shim kynmaw shuh lane kibym shim pat la ïoh jinghikai kine kiba la dep shakhmat, la peit ha ka YouTube channel Asha Ministry, naba phi ïoh ïa ki shai ba dei bad kine ki jingbatai ïa kitei ki bynta kiba shakhmat. Te ngan leh ha kane ka rukom, ngin ïa leit ïa sis, ngin ïa pule ïa ki dkhot Baibl bad ngin ïa pyrshang ïa ki wanrah ïa ki jingbatai ktien ha kane ka jingphoh jong ka dkhot. Te mynta ngin ïa phai ïa ka nyngkong shuwa sha ka jingpule na ka lynnong ba lai, ka dkhot kaba 6. Ïa shakhmat da ka lynnong ba lai, ka dkhot ba 6. Te ngin ïa pule lang ïa ki ktien. Te uta u thylliej u long ka ding kata ka pyrthei, ka jingbymhok long thylliej hapdeng ki khmat jong ngi. Uba pyntngit ïa ka met baroh kawei, uba wiang noh ïa ka shalynter ka jingpynlong, la wiang noh ïa u hi da ka jong ka dujok. U thylliej. Une u thylliej ba ngi donkam ba ngin khlei kyntien shabar. U dei u dkhot met ba rit. Hynrei ba don ïa ka bor ba lah ïa ka ban influence, ba lah ban pynkhih ïa kiwei ban leh ïa u. Nangta u dei uta u atiar uba ngi lah ïa ka ban pynsaphriang, pynpur ïa kaei kaei kaba ngi kwah ïa ka ban pynsaphriang. Long thik kum ka jingpynsaphriang jingpur jong ka ding. Ïa kata ngi ktah shakhmat. Ngi ïa kata ngi leit phai shuwa beit sha ka jingbatai jingmut kyntien. La ïa kham stet da ka screen jingmut jong ka kyntien, da ar ki kyntien ba ïa kata sha hangne. Kaba nyngkong, ka jingmut jong ka kyntien pyrthei, ka kyntien pyrthei ka mut ïa ka imlang sahlang jong u briew kaba ïaleh pyrshah ïa u, ïa U Blei, ïa u Jakob. Pyndonkam ka kyntien pyrthei ka thew shata, nangta kaba ar ka kyntien kaba ngi donkam ïa ka bor ka jingkynmaw, ta ka long ka jingbymhok, ka jingbymhok ka shu thew ka shu mut beit ki jingleh kiba sniew. Lada ngi wanrah ha ka jingkren lyngkot ka jong u Jakob ba pyndonkam ïa ka kyntien la ong kane. Ha kawei pat ka kyntien la ong ba ka jingsniew baroh kaba ha kane ka pyrthei ka don ha uwei na ki dkhot met ki jong u briew, ka long uwei u thylliej. Kawei ka ktien sniew kaba ngi kren, kawei ka ktien khor kaba ngi kren, kawei ka ktien khlem akor, ka ktien kaba khlem burom kaba ngi kren sha kiwei, ka lah ban ktah ïa ka met ka phad jong nga jong phi baroh. Nangta ka lah ban wanlam ruh ïa ka jingjot, ïa ka jingim jong uta uba kren bad ïa kita kiba shah kren ruh kumjuh. Kham bun. Lada ngi nang long jan baroh ki pop kiba ngi leh ki dei ba ngi leh nyngkong ka ba ngi kren ïa ki kyntien. Ka la dei ka jingkren ïa ki kyntien ha kaba shapoh jong ngi. Ka la dei ka jingkren ïa ki kyntien shabar. Shen kham bun ka jingleh pop hi ka dei kaba ngi leh ha kane. Nangta sa sha kane kawei pat ka ktien kaba donkam ban ïoh jingpynshai, kata ka long ka ktien ka shalyndet ka jingpynlong. Ka mut aïu kane? Kane ka dei kaba la sngewthuh pynlong da ki Jiw ki por ba mynshuwa, ka mut kaei kane? Ka mut ïa ka jingkiew bad ka jinghiar, ïa ka jingsdang bad ka jingkut jong ka jingim jong u briew. Kata sa khot ka shalyndet. Lane ba pynlong kumto kum kata ïa u thylliej jong nga jong phi. Ym shym don tang ïa ka bor ïa kaba kan miat ding ïa kaba ding ïa kaba ngi pynlong. Hynrei u lah ruh ban thaw jingkulmar ïa ka pateng kaban sa wan ruh kumjuh. Ka ktien kaba ngi kren ka lah ban wanrah ïa ka jingkulmar ïa ka pateng kaban sa wan. Wat ïoh ba ka ktah tang ïa ito i briew ki kren mynta. Hynrei ka ktah ruh wat ïa kita kiban sa long briew man briew hangne habud. Kynmaw ma ïa kawei. Ngi lah ïa kaba ngin phla ïa ki pop jong nga jong phi, jong phi, jong phi, ban leh pop. Hynrei kynmaw ba phin ym lah ban tem ïa ka jingsaphriang jong kaei kaei ba phi la kren. Shisien ba phi la kren, bad shisien ba la pur, shisien ba la saphriang, wat ju leit ban tem ïa phi la map shuh. Phi lah ban map, U Blei u la map ïa phi. Hynrei katu ka jingpynsaphriang, ka jingsngew ba ngi kren te, phi la map ïa phi. Phi la map control ïa ka, ka long kit ka ding, ha kaba ngi la ing, hap shu ap beit. Hap shu ïada tang ïa kane ka bynta kaba la ing. Hynrei katu ba ing, phi la map ïa phi. Nga shah ngan kren ba ka ktien, ka ktien jong ngi kren ka lah ban ktah kein ïa ka pateng kaban sa wan. Phi kynmaw mynta sa ki por ba la kham slem, nga la poi sha 2000 snem sha jrong. Kaba nga khot kein ïa kaba ngi ïadon ïa ka jingïalang ban ïakren shaphang jong kata ka jingïasuk, ka jingïasarñiuh jong ka kynhun balang kaba ngi don ha ka ri Khasi bad Jaiñtia, nga tharai ïa baroh kito kiba la long kmie mynta, kiba la samai ki por ki tip bha ïa kaba nga kren. Ka dei kawei ka sien ha kaba u samla ha ka balang jong ngi ha ka por ba ïeng u la kren, nga don hangta ha ka jingïalang. U ong kumne. Phi khot ïa ngi, ngin ïasuk noh bad kine, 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 kine. Ngim tip ei namar ngim don jingsngew ei, ngim phi sha ngim rangbah phi don ha kata ka jingjia. Uta u rangbah la khlem ba ïeng ka jingsngewthuh. Me shapoh. Ngim tip ei, ngim tip shuh ba la ïa ngi. Ka jingïakajia jong ki, ka jingïaleh phah ktien jong ki ba poi sha ki saw, ka ktah ïa ka pateng jong ngi. Ngim tip ei ka dang ka kut ba nang, ngim tip ei ka dang ka mynta, ngim tip ei ka dang ka jia. Hynrei ki pynlong ba ngi ban ïasuk lem ka mynsiem ki. Kata ka dei ka jingdonbor, ka dei ka jingdonbor, ka jingktah kein ïa ka lashai, ïa ka jingim jong ngi. Lada u jingkyrkhu u sel. Ngin ïa phai, ngin ïa phai, ngin ïa phai. Ka ktien dujok ka dei ba pynkylla na ka ktien Grik Gehenna, kaba thaw ne kaba mut kein ïa ka them Hinnom, ne ka them jong Hinnom, kaba don shaphang shathie jong ka Jerusalem. Mynta ruh kane ka jaka, kane ka jaka kaba ki ju ai jingkñia. Te ngin ïa phai sha ka dur. Kane ka dur, kane ka map jong ka shnong Jerusalem. Ha ki por mynshuwa kane ka them Kidron, kane ka them Hinnom. Mynta kane ka rukom, kane ka them Hinnom, kane ka dur. Next. Kata ka them Hinnom mynta ka dei ha kane ka bynta sha ka new plan. Repeat, da ka dur ba kham hajan ka long kumne. Yes, next. Namar kata ka rukom, la kham tynnat mynta, kane jong i por shuwa, mynta ngin peit ka dur ba kham jan shuwa, namar kata ka rukom, na ka ki briew ha ka jaka. Hynrei kynmaw ïa kawei, ha ka por ka Testament kaba rim, kine ki nong Kanaan, ha Ki ju tei ïa uwei u mat blei thaw uba ki khot kyrteng u blei Molek. Ha sha kumta ki tei ïa ka dur, next, tei ïa ka dur. Ki tei ïa ka mot jong u blei Molek ha kane ka jaka. Bad ki ju ai jingkñia, ki ai jingkñia, ki ai jingkñia ki khyllung ba la im. Ki rah ïa ki khyllung ba la im, ki buh ha ka kti jong u blei Molek. Buh hangtai, kin sa thang da ka ding ne, namar la shna ne da ka rnong, da ka rnong, kin sa thang da kane haduh ba kan da khlun, bad kan sa ing ki khyllung hangtai. Ing, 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 peit, peit. Nangta kaei ba jia, ki mei ki khyllung ki dang lynti ïa. Khnang ba ki kmie ki kpa ki ba ai jingkñia ïa ki khun. Khnang kiwei pat ki dang ïasnoh. Kine kiwei pat kiba long ki nongman ïa ki jaka ki dang ïa ki ksing ki dhah kiwei. Ban tem ki dang ïasnoh ki khyllung. Kata ka dei ka them jong u Hinnom. Ïa kaba la khot Gehenna. Ha ki por jong Jeremiah ïa ka dei ka them, u Blei khot, u Blei ka u pyndonkam ïa ka kren kum ka jingbishar Blei. Kham hadien ha por ïa ka dei ka them, u ju pynïeng ïa ka dei ka blei thaw jong u blei Molek, la pynlong ka jaka them. Ïa sbang ne ïa long marten ki jaka. Kumba ju ïai thang ïa kita ki ñion da ka ding. Kumta ka long ka nuksa kaba paka eh ka ding sha ka ding, sha ka um jong ka ding. Ba sa khot Gehenna ïa ka jaka. Ka jingkren jong u Jakob hangne, haba u pyndonkam ïa ka ding dujok. Ka ai ka jingmut ba ki daw kiba pynlong u jingeh ba leh ïa ki kam ba sngewthuh kiba sniew, ka dei kaba wanrah ïa ka jinglong jong u dujok. Kata ka mut lada ki kren ïa ka nong ka kyntien kaba wanrah jingtim, kaba wanrah lehse ïa ka nong ka jingjot ka jingim ka nong ki khot ïa ka dujok. Uno uno, ne uno uno kiba kren ïa ki ktien bapteng, kiba kren ïa ki ktien khlem akor, kiba kren ïa ki ktien khlem burom ïa kiwei. U wallam ïa ka ding jong ka dujok ba kan thang, ba kan pynjot ïa ka jingim. La jong kito kiba kren, la jong kito kiba shah kren. Hato ki kma ki jia ïa ka daw jong ka jingïasngewthuh? Hato ka jingïakajia, ka jingïalynti, ka jingïalynti, ka mut kam dei na ka daw ba ngin ïa pyrkhat ïa ka kren jong nga. Blei thymmai, Blei thymmai, Russia kam sa shuh ki sngi ki mynta ki ïaleh sa. Peit bha ïa ki kum kren ïa ki president baroh ki long kumno. Sa shu. Ka don kawei ka video kaba nga peit hapoh YouTube. Kane ka video ka dei ka video kaba shna uwei u briew kan kaba u kren shaphang jong ki long ki Khasi ki thei ki sngi ba mynta. Ka dei ha ka video nga peit ka don kawei ka kynthei Khasi kaba phong riam ba i kynsha ma. Nangta ka ak ka shah hangto, ka kum shah kaba la kynsha ta kata, ïathuh ka shah hangto kong. Ba sngewlehrain ïathuh ïa kata. Te don uwei u briew ba comment hangto, ba ka rukom phong riam, rukom leh jong ki te ka long khlem akor palat. Ha kane ka rukom ba pynjah burom ïa ka Khasi jong ngi. Phi tip kata ka kynthei Khasi ka leh kumno, ka kren ïa ki ktien da ka sih da ka sang ïa u briew. Kata ka culture jong ngi. Kim tip ba ki wallam ïa ka dujok. Haba ki kren ïa ka dujok. Lada ngi ruh ngi kren ïa ka dujok, ki wanrah ïa ka pynsaw sha ka dujok. Ki wanrah ïa kata ka jingpynïap ïano ïano. Long ki khot ïa ka jinglong ïa ka dujok ka don ha ka jingim ka jong phi ne ka ïing ka sem. Lada phi husiar ïa ka ktien ka ktien kaba phi kren, ki khot ïa ka dujok ba kan don ha ka ïing ka sem jong phi. Ki khot ïa ka Gehenna ba kan don ha ka ïing ka sem. Nga ngeit ba ngim kwah dujok ha ka jingim. Ngim kwah dujok, ngim tip ïa ka jingim.